Hadin pakai cenwaya kalapha ya kurwo kubor lingba kitnat pathai kubor agita yo baladem ba an khang ya kitrok kit palatpur kibedeya lingba ke jingking umpung bat surok balat mau senra boilai henry kumba kapau kim shimla patiau kitrok kit ko kumta nakaliang ka seng hakini ki khinyat sngi kala let ban bat ya kitrok kit ko kum kinong ilam jong ka echenwaya kila shim ya ka sinjam kaba kitrai tro kinong ya kin a ya ka ti ka diang ka mon ban ya treilang bat ka seng na ka benta bandawa na ka sorkar a ka bedei bat ka surong ka banya na balan mau sinram hadu wailoi na markat kum ka jingya jong ka por kala dei ban penheno shadu ka surak pa double lane khanang ba kan wan ra ya ka roi ka kiu ka yat ka yeng ka babit babiang ki pai pa ken lat na ka jing sha pinthun ha ka yat ka yeng ka jing yat jong ki trok kit ko shimien omduna ya sanpotli ki capacity jong ka surang ka jingking umpung kane kumjo henry ka jingklan jong ki kali kala nang kraw ka seng kamdan kanu ka jing persha ya ka jingkit ko henry ngidan kam shwa ya ka surok ka bapaka shushu ki try trong ki dei ban yai sha bat ai ya ka ti ka mon ka diang ya ka seng ban nang pen klan ya ka jing ya ki ka ba khaddo lada ki trok ki le persha na ka liang ka seng kanum dan kanu ka jingkit kli Ani kadi senjam. The second step kaba ngi kum kinilam mihap ban shim. Kum bakalong hadin bangi la pha lamba ki kwo kubor. Ni ba nakaliang jogi kitrok tim shimladon pe kanu kanu kajing. Borom. Kam shimladon kanu kanu ko respond ngala monong. Henry le pasha. Henry nakaliang jogi kum kinilam. Ni smotu ya ke kabangi di banya. But kani kasin kau kani kasin jam kau bangi shimata kadi second step buat kajing sedang jungi ya kau bangi ni kun amdei persha ya ki ya ke jingkit yo kiko rengi hap bani yang persha ya ke jingkit palatpur tak kemur ba khandai ton sajrong kata kadi kajing thau jungi but kawai kalong ba kumba kalong nakaliang jong kapudi kin sesiang ya kani ka surok nang ni jaka mo iyang nang ni kani ka jingking umpung lengba ka PMJ swai hadu halat bakli kandon jingbut ayu bat hatu kata surok kala banshan habaki ya kini kitrok tiba khat santon tangumar don khat santon plus katrok kanoton hatu kata ka surok ye swai ka lengba ka PMJ ka ba yo sanction hatu kan shan kan no brai kala man shan nomor kata nakaleng jungi saisian ipa iya kani ka message ka ba shay kini kitrok kitko ba lada phele persha ka sang nakaleng jungi nginom kitkli bada ja kanu namar habukut upaj ba udi banrai lada pilakta ek sentiments ndaki pajba akile i palat ya ka jingle mon ka jingle persha upaj ba udan ka benta udan laki ikhtiar ban le ai ngi nak len joseng lada kadon kanu ka jingjia persha ikitrok nginom kikli nginom don kanu jingku lada phim ai ya kanu mon tiga diang nang ta bangi ni kun ya kani ka isu surok ka bangi la sedang nadu men simsnam ada phim ai tiga diang tiga mon la kalong ye ki malik trop la kalong ye ki malik cook ngin sopet ke bede ban di nya ri nakaleng jungi nginang don sibun ji kun ban pentikna sarkar ka di ban respon baro ki pajba ki don ka benta bani ai kitilam halor ka ni ka benta ngida kwaru ki driver baro habaki ya lembaj guni ki sutu ya ki jing ya ki at ki tham ya ki jing sniu jong ne surok bat om ta kata ki bubun ki jingjia ki boleh ja ki jing khlem agni surok na lembaj guni surok balat adu musunram adu weloy ki sutu ya kata namar kata
Idon kam ban ai ko idon kam ya ga tiga diang tiga mon bat ni kinolam jong ka ejone